Bakhuid tongin duai na benda kalista kongsit benya kecing koi cingkia duai na benda blestida saria benya kecing koi cingkia Laitïa Kohimen ko para tongin Sngi ya jisu na kabinta kaneka step tongin ang bandra hawu ya baro ki jing tumu jangi pa undup korku ni duai na binda ki bapangi bashitam ni duai na kabinda baro ki jing tumu shime jangi pa ka bor jisu nang trekam ni duai ru na kabinda ka Bible convention hau benai benwan pa ka bor jisu nang pau habaro ki bru ki bawan shimenda ha kerteng upa baru kon baru mensi Bakhuid kajinga jango trai jangi Jesus Christ par kajingi jango blay lem par kajinga sulak jango mensi Bakhuid kindon rengkat bat pi baro ko himen ko para tongin sangesh por pan ko slai halaga donur kamen siem halor baro ki pop ki pangila le ngilong ginam pop ngilong gibaduna haruka pat uksuit ubamen uyale persha ya uble lemba jongi lemba ka jing tolor jongi lemba ka jing duna jongi tongin IT ya baro ka jing long jongi krampa ngin trang ya ka jing kui ha ka jing im jongi banjab rengkat bar jisu halor kie baro tongin tuai pau jisu unang isne yangi unang sait kud yangi dakas nam bakardor ka jongu inang duai markeliang ngin kerpart eu jisu panai khangi kata ka bor halor ki pop baro nga palam ha ublei pardon bor baro pada happy ko himen ko para bangale pop shibun e da ki jim parkhat betkiti ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala jonga da ka jingle pala jonga daga jinglai palat bakrap e janga namar kata ngakarpadi kamaria Bakhuid kabaya isa katei zoti ya kiange bakiri kui badia pi ko himen ko para banduai na kabinda janga how try ublei jangi ublei badon bor baro ni sune yangi padandala map ki pop jangi unielam yangi shaga jingi bam jikut amen. to nginia duwai ngi IT jing du mo shime jangi pau jisun pen kuid yangi upen koi pen kia yangi un pen klai yangi un pen parnai ya kala wai jangi iduai na benda bar ki kinna ki bala yorusal bat ki ba
kiba ward yagi admission baper waki jaka baper ai baro ke jingang nu jongi kalam ke basizo iduai na kabinda ka Bible convention ban sawan baga bor jisu nam pau habaro ke brio to ai kotrai ngi karpad ba ya ka jingyai lindi jangkane ka partay jongi en penyai da ka jing senshar jonga jing suk jame but ba ka balang jame kan comment ha ka jing shakri ba jai yame da utrai jongi Jesus Christ kun jame uba imbat senshar rengkat bad me ha ka jingelang kawai jongamen sim Bakhuid ublay junom la junom amen. Kajing pule nakshti baningkong jong Petrus Bakhuid. Ko ba ye. Kinungya tu lupa kriya tu shapang kata kajing ai kabalong kajong pi. Pela wat bene bat pila tokit shapang kane kajing penim. Kila tokit ya uai. Ne ya kapor kabla krew da mensim ukris. Bodon hapo jongki. Haba kinungya tu lupa. Ya kajing shashitom ukris bat ya kaburom kapabut. Lapan pau haki. Bakshakri, yaladehi, henreyapi. Ha kita ki kilo penbena menta. Hapi da kito kibala yalap yaka kubor bapa. Hapi da mensim Bakhuid. Ya bala pa na benang. Kita ki ya ki baki angel kila terang ban kami. Namar kata, to panpo ya ki jingmut jing perkhat jing pi. To le tibriu, to bulut ya ki jing kermen, ha ki jing kaban wan shapi. Ha kajing penpau jong Jesus Christ. Kum ki khun bakongu. Wat penyadai bat kajing kwa berai jong kane kajing bamtip ba menshua jong pi. Nrei kumba uta ubala khot ya pi ulong mensim. Tolong ma pi ru ki Bakhuid ha kajing le jing kam jong pi. Na bala tho pim dai balong ki Bakhuid. Pindai balong ki Bakhuid. Namar ngalong Bakhuid. Aktin jong utrai. Putra
undon reng kad bat pim. Ringkat Bakiru, Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumu Markus. Kabram Hamir Tuan, U Petrus ulastang ban ong hau Jisu hakumi. Ngila ino yakie ke baro ban ngila bud yame. Jisu la ong shisha nga ong hapi. Don uwe uba ino yala ka ying kasem yala ka himmen ki para shinrang ne kinde yala ka kami ne upa yala ki kun ne ki bri ki kindo nagabinda jonga panagabinda ka gospel uben iyo pediang minda hagene ka por shisha shispa sha ki ying ki para shinrang bat kinde ki kami ki kun bat ki bri ki kindo lem bat ki jingsha le ban bain bat ya ka jingim bam jekut haka parte kaban sawan henre bun ki ben ningkong kin salang kaddo ki kaddo pat kin salang ningkong ka gospel jom utrai ko himen ko para by in hautrai Jesus Christ minda kasni kaktinu ble ka kort ka wearing iway pa iway banang wad ya kaspa baneng bad ka kaspa baneng kalong ka jingkuid bad niosngo nagasti jongu Petrus Bakhuid tolong ki Bakhuid kumpa upa baneng ulong Bakhuid kajing kot kajing ver yangi kalong banlong Bakhuid henre kajing yale persya ru kalong persya ya kajing kuid jong ni iway pa iway uksud yale hadu kata kata banginum sngotu banginom im ha kajing kuid kinongya tulupa barim kila wad ya kane kila wad binia ya kane kajinga bat kila lap bakin lap bat Nilaban lap ya gane ke jing how Jesus Christ how mensiam Bakhuid lemba ke jing ya trailang jongi nagata ka daw how Jesus Christ ngidon kane ka bor banyale persya iya ke jimbam kuid yale persya ya ke jimbrai ke do bat baro ka pop kawan shangi ngidon kam ya ke jinga ka jinga ngimla banyo na ka parte henre ka jinga ngide banyo na ujisuhi ubala job ya ubamen bangindup yo ya ka jingkuit ha ka jingim jongi bad lempa kaneka jinga ngila ban job ha lor kie baro bad kam kerpang ban ya ka jingim ka Bakhuid naga binda ka burom jongo belai bad news nguru naga gospel minda kasngi ujisu udang benrap shushu Syapang kanega jingkot. But news ngo minins ni kumno rispa ula wan ban ward ya jisu bakwa ban yo mart ya jimba jong jisu but jimba kalong jingkuit ban yo but ban ya kanega jingkuit ni don kam ban ino ya ke baro but jisu dang penshai shushu halor kanega pang kumno ngilaban ino ya ke baro But kaya jimandoi habangi ino yaki baro naga binda bandap da kanega jinga ngila ban job halor ki baro bad ban ino yaki baro kalong kabashitom ban kendait yaki baro kalong kabashitom na marbun ki bru kim sautu yaka jimmut ban wat yaka jinga jongo blai but bun ki bru kim sautu yaka jimmut ban bado blai Bad Jisu wong habangi ino yaki bayid ba toin jangi habang ngim snapshu yaki bayid ba toin jangi neki paralog jangi ki ba kren lai purukam persya yaki jingkuin persya yaki jingwat yaki jinga ngidon ka jimmen toy habang ikin koridor ya uble hadu kata haga jingim jangi habang ikin koridor yaki jingkuit hadu kata haga jingim jangi kalong ka jimmen toy iyangi But hakaju ka por Jisu ong banyot dap ya ka jinga kadbanang yo jingker ku shispa sha ha ka jingim jangi kadbanang dap but kadbanang roy ha ka ne ka jinga kadonru ya ka jingtinju kadonru ya ka jingale ka bau Jisu ka dau hangi kalong ka jingsha le bein rengkat
bad ka jingwad rengkat bad ka jingim ka Bakhuid ngide ben kemilindiru ya ka jingsha lebain na mar ka jingsha lebain na ka benda ka jinga na ka benda ka jingkuid na ka benda ka hok kalongru ya ka bor ba pen kuid bat pen kantang bat pen kerpang yangi haka banlong jongu Kris ngi ha banlong ban im banlong ki jongu Kris haka jingim jongi kane kalong ka jimmantoy kane kalong ka jingkerku ka bau Jesu u terwahangi bun ki bri ki kli bale ngadon kam ban im ya ka jingim ka ba janai bale ngadon kam ban pelut ya ka por ban duai bale ngadon kam ban kiarna ki pop bale ngadon kam ban ino ya kie basniu na ka jingim jonga bale ngadon kam ban ino ya ka jing sngo ba jonga perte don pun ki jingkerli kaba ke briu ki kerli bad ke jubab kaba Jesu andra kalo kadon ka jingkerku shispasha naga benda baru ki kam kaba ngile naga benda ukris bad kumjuru kadon ka jingsha leben ban im ba ya ka jingim jongi ban im koin ha ka jingim jongi kadon bun ki jingye ha kama jongi kam da suk ban im ba kam da suk ban im koi namar don bun ki jingyale saudong ngila ban kenia kita ke baro kum ga jingsha le ben lese ki briukin ken tai tiangi lese ki briukin isi yangi lese ki briukin tarais new yangi lese ki briukin jingai nangi bat kiniru kalong ka jingsha le ben hakamen siam jongi haka jingmod jongi na lor ka jingsha le ben haka do ko himen ko para tongin duwai hakane ka Eucharist Bakhuid naga benda ka jinga ban im ya ka jingim Bakhuid bat kumjuru bandap da ka bor Jesu barabor ha ka jingim jongi knamba ngilaban kendiu ya Jesu ha ka jingim jongi da ka bayino ya ka jinglong jonga po Jesu beid kerko kerdo yangi pensle yangi bangilong ki bri bat talot ba kwa bandon lambat me yarap yangi ha ka jingwa jingtip yarap yangi haka jing ward jing kuit yarap yangi haka jing ele jongi bandroy haka jinga jome en yaro ya utrai Jesu Christ thangin plai ka jing jongi ngang how play wa ben bor ba ko unang tao ka bening bat kendau but how Jesus Christ kun pamarway jongu utrai jongi yau bela pun men sim Bakhuid yau bela khana ka Maria te soti bela shalaben po Pontius Pilatus la sanar pana yau la ya la tep yau ula kya shaki biya haga Sngi ka balai ula mi pat ne ki biya ula kiu shabening usang shakamon uplay upa badon bor baro nang ta unwan pat ben bishar ikibayim bat kibayap ngay thao min sim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingeselo ki rikoid haka jimap yaki pop haka jimmi pat ka do haka jingim bam jikut amen Laitïa prapusak. Toya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga bar jumpi
Kalong ka ba priang hun ha ublay upa badon bor baro. To try to get to zombie. Nak betah kecil rock ke pulang ke petek susu. Kecil mentoi pada kapalang ku suku paro koi. Ko blay meyu ba pinbiang yagi jingai yagi ba enterwa shaka kerteng jame. Bad uba new yaki jing terwa kinya kum ga jing shakri hok jongi yame. Ni karpad yaga jing isne jame. Ba yakaba me ai hangi kum ga telong jonga hok. Menairu yaka bakan penpoi yangi shaka baino. Da ukris utrai jongim. Amen. Utrai undon reng kad bet pim. Ring God by you. Talken tiu yalaki doinud. Ikan tiu kisah try. Tongin aingu ya utrai uble jongim. Bashong hok by the day. Dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade. Kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame. Ko kinrat ko pa Bakhuid ko ble badon por bat bam jikut. Namar haka jingi melatau yau bendriu. Ban habala pindram yau katkum ga hok. Mela sispa yau daka jingisne lemba utrai jongi Jesus Christ. Lemba jongu ki angel ki aro yaga buram jame. Ki hima ki demmane. Bat ki bor ki kinyu hakamat jame. Ka beneng bat ki bor ka beneng. Bat ki sarapim bala kerku. Ki amane rengkat daga jingkamen. Ngi karpad yame. To ai bagi sur jangi kin yaso bat ka jangki kadba ngi penbana daga jingero bas nge berit. Bakhuid, Bakhuid, utrai Laitïa, neng bertai sawada kapurong zombie. Hosanna, Hosanna, God wa yung Laitïa trong. Hosanna, yung Laitïa long. And Yahweh you bawan hagad keteng utrai neng bertai sawada kapurong zombie. Hosanna, Hosanna, God wa yung Laitïa trong. Hosanna, yung Laitïa long. Ko himmen ko para tongin IT hau jisu ya ke jing thalot jangi baro hagabat trang ya naga benta ka jinga e halo jangi ke jing kuit halo jangi tongin karpat eu men siam Bakhuid ban man hia halo jangi ban tanglot ban pindu ya baro ke jing long persha ya ke jing kot ke jang ubalai i karpat jisu pendap shoin ya ka donut ke men siam jangi daga jinga e jangka beneng kenapa ngin long ke Bakhuid kumpa upa beneng ulong u Bakhuid. Dashisha melong u Bakhuid ko trai katamay jong ka jingkuid barom. Namar katangi karpardia me topen kuid pen kantang ya kinegi jing tarawa jangi da ka pa ya umen siyam jame kum ka umje halo jangki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jangotrai jangi u Jesus Christ. Haka por bala dino yavu badala ka mons ngabha ula pedeng ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halagi sendran u ong toshim barto bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti na ka benda jompi. Hakaju keru kamenda lalaya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ai ya ka halagi sendran u ong tu shim batu di na kane pi barro
na markane kalong ka kuri janga snam janga janga jutang batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benta jumpi panaga benta ki babun naga benta ka jimmap ye ki pop to le ya kane ban kan mau yangam bos nam bakardor jungu Chris to pen kuit yangi pen kuit ya ki men siam hadim pen kuit pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam ya da yangi nau bamen Kajimaya jong kajinge Namar kata ngi kiba penmenda ya ka jingia bad ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko Taïew pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem namar mela nyu yangi kiba bit ben ya ha ka ma jamme bad ben shakriya me da ka bas nge varit ngi kar par yame bangi kiba yo binda ha ka met bad ka sunam u Chris ngilong kiba la penya tele kawe da umen siyam Bakhuid to ken mau ko Taïew ka balang jamme kabala priang hatatala ka partai pato penjana ya ka ha ka jingin rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi wilbert marvenu bishop jangi pat baro ki lingdo bat ki riniam to ken mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bele yoti ya da ka bakrmen ya ga jimmi pat badia baro ki bela klat no ha ka jingis ne jamme to pediang ya ki sha ka jingshai ka kama jamme to isene yangi barongi karpad yame barengkhat bar kamari ate soti Bakhuid ka kami jango bale u jos Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but bario ki rikuid ki bela pensnga yame pateng la pateng nilong ki babit ben yo bin dalem ha ka jingim bam jikut but bangini ro but pindon buram yame da ukun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kallang hamayo blayo pa badon bor haga jingelang kawe jungamen sem Bakhuid baro kaburam bad ke jingero junom la junom Amen. ko himmen ko para tong in duwai nagabinda baro ke jing tumo jangi ngi duwai ro nagabinda ki bapangi bashitam ngi duwai nagabinda ke India katbanang nang yai beteng ega jingjir ega no make mat jangari jangi idwai na gabenda ka sukka sain barga jingar ko halo baro ki briu batrang yaga jinga e kopa jangim ba habening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame akenda ko ba habening toai ngi minda ka jimbam jangi ka pahala kasni badamap ingi kerangkang jangi kombangi rongi map yaga beles niu yangi Padwa delam yang isha ka jimpen shoy, ndrai taplait yang ina ka basiniu. Taplait yang ingi karpart ko try na ka jing siniu baro. Ha ka jing spoon jamme, tai jing suk jing sign ha ka sngi jangi. Kanam bada ka jing arab ka jing isne jamme. Nilait baro bona ka pop bad nginyo jing edan na ka jing jinjar baro. Kat bang idang ap kamilin diya ka jing karamen Bakhuid, bad ka jing wan pa jungunong penim jangi o Jesus Christ. Namar ka chombe ka long ka hima, ka chombe ka bor ka buram, chinom la chinom. Kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe dige pop jangi Henrya ka jinge janga balang jame bad ha ka jing spoon jame to ai hakaya ka jingsuk bad ka jingya tele kawe kat kum ka mon jame mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk kotrai kandon barabor rengka bat pim Ringkat bapi. dap ta ka jinge do Christ tongin yaingo markalia
hakumi kon lambro jong play hakumi ubakit no yaka pop jong parte sokito kibala korcha ga jingkawai jong kon lambrot kamet pagas nam jong grace kan rianga shaga jingin tam chiko ablego pa ablego kun ablego men siam Bakhuid yes ngo yame nagabenta ka jingai men siam jingai boringi lemba kanega communion Bakhuid lemba kanega communion men siam eleopidian yaka met bagas nam jame ko ble lemba ukun jame ko jisu be i pen slay yangi pen kantang yangi pen dap yangi daga jinga ega jame hamanla ka benta jonga jingem jongi haga met jongi haga men siam jongi haga jimmo jimbar ka jongi bangin dop laban im yaga jingem ka ba kam koi haga ba eno yake ke ba balong jonga kinja parthe pen kantang yangi pen koi yangi pen phe yaga met ka pa jongi na ba ro jai ki kiniang badka jimpang jingshitam bagidon pen kantang yangi pen koi yangi pen kalai yangi bangin dop lam ke ba sei so daga bo jame hallelujah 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 hallelujah
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 la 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 di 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 di. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, la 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 di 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 di. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duai. Endalap sayangi daka jingai ba pelait im ngi karpadi ga jingisne jome ko trai ba daganehi ka sakramen daga ba mep sayangi hagane ka partei men perlong yangi ki nungyo bindalem haga jingim bam jikut da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengkat bat pim Ringkat bat blei badon bor barun karku ya piupa baru kun baru menstream Bakhuid. Amen. Ya lisuk ban penpana ya ka kubar babha jung utrai da ka jingim ka jompi. Ni suamu Yahweh. Aspa Bakhuid. Siam Bakhuid, along with Nikon, Jim Tap, Parabot, and Lajna, and your right, Jesus Christ.